Sngewbha share, like, subscribe, bad kyrkhu ban press ïa u bell icon. Katno ka kwah ban ïadon bad phi, lano kein ka por ba ngan don ha syndah jong phi, ba ïeit jong nga shaei ba phi don mynta. Bah, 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 phi dang ai um syntiew ne? Oi, Kynrupa, nga dang ai um syntiew. Phi la wan klas ne? Bah, bah, dei ine kein i mak i samla jong nga. Mak, ine i bah, bah jong nga. Oh, dei ma phi mak. Ïa, ïa, ïa rung shuwa shapoh. Ale, shai tu. Te, nangta pat, phi ju trei aïu man ka sngi? Nga don hi ka business ka jong kaba rit ba riang. Ka biang, ma phi don ka jingtrei jingktah la jong te. Ka kham suk hi mynta pyrthei snai kam te. Te to, no ïa shongkai ma phi bad ka Rupa, nga te ngam don por ban ïa shongkai bad phi. Namar nga don ka kam mynta ka sngi ba nga hap ban pyndep. Mo, wat shu ei. Rupa, nga ruh nga leit hi namar nga don bun ka kam ba dang sah. Ngam don por ban shongkai bad phi, nga sa wan biang pat ha kawei ka por. Ap shuwa seh mak, nga shu kynjah te lada phi leit noh. Rupa, sngewthuh lem seh da kumta jong nga. Please. Okay, to kata, bye. Okay, Rupa. Bye bye. You too. Balei mo i bah, bah, i shu leh kumne ha ka jingshisha te la wan shongkai mak, la dei ban shongkai lang, hynrei i bah, bah jong nga pat i shu leh bun kam bun ban, ym tip na kaei ka daw, ym lah sngewthuh sngewthaw shuh. Ni lada ym don tu shem te, tip kynjah aïu tip ïa kane ka kjat jong nga. Ainguh ïa U Blei uba la ai ïa nga u nongïalam. Lucy, o Lucy, wanrah um sha i Kongkong shi kylla, namar nga la sliang la palat te. Hooid to Kongkong. Shim Kongkong, nga la wanrah. Ani khublei shibun mo Lucy, ngam pat ju shem pala kum ma phi. Ni ym lei lei phi Kongkong. Ni lada ngam ïarap pat ïa phi, ïano pat ngan ïarap? Ka dei Lucy kata kaba ong ma phi. Lucy, mynno tam te jingkhang, khie seh leit plie, mynno ba wan. Hooid to Kongkong. O, phi dei mano? O, nga dei Shem, paralok jong i Baia, i Baia don ha ïing? Hooid, i Kongkong i don ha ïing, ïa seh rung shapoh. Hooid to ngan rung. Ïa kata. Wa dei Shem, phi wan shane seh? Hooid Baia, wan shane, wan peit ïa phi, kumno phi la kham jem, ato ka jem mynta? Hooid Shem, mynta nga la koit bha. Shong shong seh la. Hooid to Baia, ngan shong. Te Baia, mano ine pat? I dei para jong nga, ngi don tang ar ngut shipara. Oh, ïa khot kumno ïa phi pat? Ïa nga te khot Lucy phi bah bah. Oh, sngewtynnat nga da kyrteng jong phi. Khublei Lucy ma. Shem, ani khublei shibun eh ba phi la ïarap ïa nga mynta ka sngi. Lada ym don ma phi mynta ka sngi te, tip kynjah aïu ïa nga. To phi phi ïa Amelia sa tang ïa ita ruh namar ba ngi hap ïa mane rap para briew te haba don kano kano ka jingeh. Amelia phi phi ïa sa tang ïa ita ruh namar ba ngi hap ïa mane rap para briew te haba don kano kano ka jingeh. Te khamtam ngi ki shynrang lei ngi hap mane rap haba don kano kano ka jingeh ïa ki kynthei. Hooid Jingshem, ngam lah shuh ban siew kylliang ïa ka jingleh bha ka jong phi na ka bynta jong nga. Ngi dei ma phi seh, ha kato ka sngi ba ïarap ïa kong kong ba ur. Ngi khublei shibun ma Baba ba phi la ïarap ïa kong kong ha kato ka sngi. Hooid to Lucy, ym lei lei. Te ba ïa, nga ruh ngan ïaid na shuwa namar ba ka por ka la miet. Te ngan sa wan kai ba ha kawei ka por mo. Te phi ruh nang khlaiñ bha noh ïa tu ka kjat, khnang ba ngin ïoh ïaleit kai na dei. Balei phi kyrkieh kata? Ap lang sha seh ngin ïa dih sha shuwa. Mynta phi ba ïa nga sa wan dih ha kawei ka por namar ba la miet te nga hap ïaid na mynta. Te ngan ïeng na hi mynta te. Ba ïa nga sa wan dih ha kawei ka por mo. Mo Lucy. Lei mo. Mo ba ïa, nga sha. Hooid to Shem leit sum. Hooid to Baba, leit sum mo. Hooid to, nang sa. Baba, balei phi pynjah burom ïa nga ha tu sngi por ba nga dang shongkai bad i Mat? Balei, ka akor hynmen jong phi kum kane? Shish. Rupa, phim tip ei ei ruh em shaphang jong uto u briew. Phi tip, uto u briew, dei u briew uba dih drong, uba dih kiad. Bad na kata ka daw, ngam sngewtynnat ïa u. Ban ha nga te, ngan ym suk ïa u lano lano ruh em. Lada phi sngewsih lane phi kmen, nga te ngan ym suk ïa u. Shish. Baba, wat ju trai sniew ïa kiwei lymda phim pat tip ïa ka jingshisha. Wat da nga kaba la jan bad u la katto katne bnai, hynrei nga khlem ïohi ba u Mark ba u dei u nongdih drok. Kumno phi nud ban ong ïa u Mark ba u dei u nongdih drok? Phi la shu trai sniew ïa u. Ha khmat jong phi u dang lah ban buhrieh. Hynrei ma nga hi ba nga la ïohi da la ka jong ka khmat, u Mark u dei u kang uba ïalam ïa shibun bah ki kynhun. Bad u dei ruh u nongdih drok uba shyrkhei tam. Hynrei nga ong ïa phi, phin sa poi ka por ba phin sa lap, ba phin sa ïohi ïa u. Hangta phin sa kynmaw ïa ki kyntien kiba nga ong bad kiba nga sneng na ka bynta jong phi. Rupa, ka por ka dang bun bad ka dang biang na ka bynta jong phi. To pyrkhat bha noh ba phin lait na kum u khynnah dih drok, khnang ba phin suk ka jingim jong phi lashai lashisngi. Baba, wat la phi kren ïa nga haduh katta ruh, hynrei phin ym lah ban pynïakhlad ïa ka jingïeit jong nga bad u Mark da lei lei ruh. Phi tip haduh katno nga ïeit ïa u Mark, bad ngam lah ruh ban im khlem u Mark. Ïa kata ka shong ha ka mon bad ha ka rai ka jong phi. Phi la heh, phi la samla, phi la sngewthuh ban rai la ka jong ka jingim. Tang ba tang kawei nga ong, shisien ba phi la bakla jied ïa ka lynti ha ka jingim jong phi, bad phi la eh ruh ban ïoh ïa ka jingsuk, nga nga shu pyni bad nga shu pynkren ïa phi, namar nga dei kum u hynmen jong phi, bad namar ba nga ïeit ïa phi. Na kata ka daw nga pyni ïa kine ki kyntien, namar ba ngam kwah ba ka para ka jong nga ba kin ngat ha kita ki jingeh bad ki jingjynjar jong kane ka pyrthei. Rupa, ïa mynta ngam lah ei ei shuh ban ong. Shong ha ka rai ka jong phi, nga nga la leit. Sa pyrkhat hi ïa la ka jong ka jingim. Ngan leh kumno kein? Ban klet ïa i Mark ruh ngam lah. Ban sait lah ïa i Bah ruh ka long kaba pop. Ka jingim aïu kein kaba wan jia ïa nga kum kane?